Shubor nakaslem jong unongsan hima. Takakating juga di Malaysia lang nang lai ngare na po Mshaw Riboy district di house name Aljar Arpong ni don sapo Kerala ngatre kum receptionist po Silverstone Amusement Park tambah po Snowstorm di ke Jakarta jingi kalau ki Jakarta Tourism di house name Aljar Arpong ni kendu shibun kini kijing jenjar namar ba une covid 1 hane po kari jingi tingi kum ki khana para khasi ke jengi ngisa shati ngilong kidon shibun ba tang ha ki jaka ba ngi train mangiru ngi don hadu lai phomut tang ki khasi te ki ningkong ngi yo banya kendu bat kiwe ki para khasi ki batre chate chapo Kerala de rengba ka jing yarap jong I mama Daniel leng dot nang te lengba ka jing ya kendu jonga bat I lengba ka social media kata po Facebook ngasuyo ka information hapo Facebook ka advertisement jungi tenga call hadir bang adep call ti imama leng dot nang Daniel I ken kata ka jumut bangin ya form ka we ka group inform ka we ka group khna bangin yo banlum ya baro ki khna ki badon batre chapo Kerala bangi sakut hak tu kapor te hadin bangila form ya ka group tengi sedang ken banlum ki kerteng pa jong ki baro ki khna ki ba Treshabar chapo Kerala tenga bangapan ngadai iwe in charge jong ka National Volunteer of Meghalaya in Kerala te hak tu kapor ngidon rengkat bat iwe I bayarat lem yang ngaru itai de I bapin so nyota manga bat itai ngilong ngi trai rengkat bat idong mama Daniel leng dok nang lai jong ba asang pliang dong Dr. Vinora rengkat ki basipun ki bayarat lem yangi ban penpoi lem chane bat ka we ru de ka jingerap jong ka sorkar hi ka we ka bakongsan hadin bangila deblum ya baro ki kena baro tengi habuk hab ka banengkong ngi hablum ban bu ki kerteng ngi hablum baro ki kerteng jo ki jaka ba pher ki basa apo Kerala hadin kata ngin sa penbet pan ya katarik banwan namar baka ka sorkar Meghalaya kaya rap jangi kap longka fiksi ya kapor ya katarik hakano katarik bakin wan shaw yangi te haka hau benai Jun hau benai me arpo kanum ter arpon tarik ngimi nang thi napo Kerala nang te ngin sapo kania kajela kajungi kasin ban kombawan nyalamangi ke desa Sepatang ngade rio lang dahar ngade originally ngade napo Joy na West India Hills ban mentapat de tang nakadaw bangat re hapo mauyong hapo 1st Battalion ngasa hapo maulai nangkwar ta kumno nga sedang ka referee long menshua ngasi ile kai football ngasi represent ni ka state hadin nang tu pat dangala ya ka football ngasa sedang join pat nadu arja khandai ngasa sedang bandong referee hadin kutung how arja khatnyo pat ngasa long national referee but how arja khatphra ngasa syajit kum FIFA assistant referee naga liang jong ka India ngasa select hadin bangala asya select FIFA international referee ngala ayo pandai officiate bon ki match kum ka saf ka ki under 15 saf ka nang te ki senior nang te jong EFC ro ngala poi pra khandai jaka ban officiate ki match but last ibang one day man hakani shenba ka final round bala along ha India ka deka AFC cup akhlam yo one officiate hen ngala one ha ka qualifying round pan balong ha pa Kyrgyzstan kum ki referee hi oi ka janjar ma bangin poi nakal ki level na maringi don ki category ma nangkong habang irungi ka referee ngin ha pass ngin yo ik category 5 nang te category 4 category 3 ki bre ha jong ka state jongi adin gutu ngalai represent pa di ka state nga pass ki exam ngayo kat 2 pat na kat 2 pat ki select na po India ngi don kum ki physical fitness nang tengi don ki theory ki select na padeng ki kanthai ki baki kham ibyang ban represent ki India na India nga bat iway I referee parlok jongai bana Manipur ngi yo select ngi sya select ngi represent ki India hapo Malaysia ngi dan ka same procedure hima bangi dan ki practical ki theory nang ta ki fitness ro ngi sya select pan nang tu don ki ba fail ki klam sya select ki ba pass ba ki sya select ban long ki AFC elite ma kubai hugum ki referee
long kajenja ringi da khamtam dangi ngimla ban maintain ka fitness but ni de bandon kaman sem ya sharu mar ba teng teng ha ka game in lap bon gi jing ka jing e ma bangin ong khamtam ka pressure na ki game teng teng na ki coach na ki supporter ru dangi ngimla ban ya sha ikatang ngimla ban po he ka ni ka thong koi kajenja ri khamtam long bangi ngi de gi kan thei mo kajenja dangi ngimla bandan ta kaman sem ya sha ban long kaman sem bangin long strong kum ki shimrang ge ta dang ngi pan ngi strong ngi don kata kaman sem bangi ngi la ban fight back i kita ki e ki jing e bangi shem ta ka sugi ngi bangi ngi la ban continue ban ya sha bangin poi hadu ka thang ka bangi mut ban poi ka message banga kwa ban ai khina samla ka long ko we ba ndi banga ong long kade hoi kam de ka kam ka basuk ma ban join referee hindai nga karpat hi ba ki khina samla khamtam ki kan thei ka sugi phi ba phin wan join he ka kam referee na ma bale ki kan thei ni dang duna ha po khamtam ha state jongi ru re nga nam ong tang ha state war he india ru ni dang duna ka sugi ngi bangin pass ma dangi join referee ka long ko we kum ka part time job na ma bale ndi bangi ong bangin le referee ba ni namla ban yo jing mentai hindai dangi le referee ngi yo bon ki e jing mentai khamtam dangi la yo represent ni ka state re menta pat kumha ka hapo india jungi bangi dang duna dangi pass tang ki category 3 category 4 ni shek dan ki ma course dangi ngi la bha bande bha ki tu ngi sha select ban yo officially ki national level ro